UCM barim ke HADC ba peniat sing sem loong ba kanu ke executive committee ke basensia hakasi hil autonomous council ka de bandon ka jingkit kli habashimti basensia dangsian ka meka high court ka pensange ka jingwen kam ka executive committee ka bayam da ka VPP ya ka kat prangut kinong tray ka council habakran ka sing thoding waong ba kanong rim ki MDC ha pagilej ha ke HDC kalong ban penbha ban pen scam om ban be breu ni ban be kam nama ba om la ban priang ikanin mala bagi dai prado prasnam ba penia long ba ka jing sngu jung ka jing be kam jung kan ki isi ki biam ka VPP ka ban long le se ba kim kot bol ban trai kam bat ni ka wei pat le se ba ki perkhat ba ki dai gi breu jung wei pat ki seng san per thei hanrei ha ka jing siam jung rabun ki seng san per thei ki tung kam bat wat president ka VPP ru ba alden em ba semoy ha ka pol bolong CM menchua la tung kan reu ngun ba penia long ba ka kum ka isi ka ban pej ke bas khamat om ban paiden bat ha ka jingong CM yang umpat juweng breu setia so jong ashimet se kum wei na ki MDC beladan hangtai badru kum wei na ki CM bajubat ya ka kam hangtai ngasol tang ka wei long ba haba kanu ka isi ka lej ban shong hadis council ban pentulun ki kam jong ka district council ngidi bendan ya ke jingkit clear ngaken mau hakapol bangilej ban shimti kibun kikis kibakum kini kiba khamtam kinong tre kibla don lupa hangtai kiba di ki casual don kibla tre posnam don kibla tre khalaisnam don khandrusnam hapor jonga don ni we arkuisnam ru kibla tre casual yo tangsan hajar si benai te ngasngau kum UCM badan jingkit clear klem da bishar klem da pej ki kershan ya kanu ka party nani ki wan na kanu ka constituency nanu ka shnong hanga nga sim tang kawe kanong rem uday bende khasi bawan tre hantai lani ka khasi but hakapol ka jungi ngilapan scam ya kini namang idon ka jingkit kle ngilej hantai banang penbahas syu banang penskem, banang penteli, banang penyar syuk dia kita nak terekam berper jong ke discouncil. Om bangin sulit hantai ban be breu dan ban wengkam ya no ino namarkan ni kalong ke bom la ban pediang si hakanong rem ke jong asimet. Namar la de yo dekhar pila banong menta la de ban weng. Henry udai hi paradok prasnam jungi dan kadai ke paradok prasnam jungi. Te ngaso ba ngan ai khuble ya ka rai jong ka yang bisa badan buram ba ke ka ba ka ai ka rai menen ka ba biang namenta ke jing im ke jong ki kini ki samla ki ba du kam dang shen hantai kan kam dan kum kata namada pisngap ha ka jing ka observation ke jing I jong nong bisa menen kawai nak kadau kabla shu leker ke kabla shu wengkam marmar klemda ailat ya unaka ban pensno ya kibor bahalor kita ki appointing authority balai ki lawan tre hantai balai ki yok kam hantai but mdan katakan notice mdan katakan shu kos shu direct bit nak order on wengkam dekan ni ka kadai ka bamla le siban pediang dan ben ong tang arteli ha ka bai dei bat ka jing sha weng kam le ni sha be kam jong ki khna tai ka wei le si ba kim dan ya ka bor ban trai kam le ni kim dan kata ka capacity ka ability ban trai kam le si ka kasngo khya palat iki desi dah kaba wengkam kumni bekam ka khamstik kaba arpat le si yo ki perkhat ba kini di kibreo jongno lene jong ki no ki political party dah kaba wengkam kan yaram henry ngong kawe had district council ha ka jingsham ka jonga experience ka jonga hantai kumsi yang ngalak lap ba baro ki political parties ki lathap kam ni laki jong kibreo ki om ya ki breu directly Henry ki bawan ling baki application ling baka secretary ki ban tap
kumta. De kamut baru kini ki political party kila dan bental si ban appoint yano reno. La benlong ki application bela don lupa haka office ki baki kena samlah ka jingkeduk ka menta ki lek haman ki office ki lek bo application lupa kumta. But si hakum kata kapor ka office jongi ka don kambriu ka yi ki kot sla baki don ki kontak iki ki kot interview iki lani keli iki ke ka bakam baki kila bentrei de si ki appoint halor kata kanong dem. Nadu ka party congress, hadu ka party riulum baper UDP, HSDP, KNAM nang ta NPP baru antai independent balong CM la ya dan bentaban appoint ya taki kena ki bon wat kam wat tapi keren ya ka VPP ru presiden jong kene party house nam arja khasau la long CM teng la thung ru khan riu ngot hakapor jong i tengah semua benong ban keno ban sai khuj benong ba oh ka party jong i de ka ba khuj ha ngin kwa ban pen khuj da ka ba be kam nga so kam de kata kaliti tetapi wa ben khuj wanra ka polisi ka balong prospective effect ka ba pi wanra e ka polisi thung kam nang ni shakhmat kan tre om ban nang ni shadien